Kamang kathiang Makado Secondary School Powen Ribhoi District kala rakhe kemen ya kasngi bakerpang ki khana Children's Day haka khatlai tarik nai wing haka bala shimbanta de ki khana school kinong peniat bat kinong hikai da kajing shongshit ki kimi ki paru ki latu chakani ka lumpung le kemen haka ni kasngi uba Leander Nongshli Working President Ribhoi Youth Federation ulalong ukong san haka ni ka lumpung haka jingdon lang uba PP kala ba Poloste Makado principal pat bun ba kilong kumi bat kilong kapa haka ni kasngi ya kani ka skol la seng de ka kur Makado bat menta kadon hadu saus pa tam ki khna shinrang bat kan thei ki ba puli halaki kerdan kani ka skol kala ai ki jing shakri bakan sai shiki pat ba jong kishnong ba marjan bat ki badon ha khaput Meghalaya Assam hakani kasngi bakarpang ki khna lapan long ki program bapun jat ki khna skul ki balapan I perthei yala ki sap ki phong baharu kom ki program hakani kasngi ki long shisha ki pa ithyang nadu basdang hadu bakut hakajingkran hakani kalumpong uba Leander Nongshli ulapan kan mau da kabaong dei tang kajing nang jing tip pat kajing start jing shempang kaban penkala ya ka perkhat perdan joki pat ba pat joki samla hakani kajuk kajing nang jing tip kalong shisha ka ba koridor tam hakajing imbreu bat kan kentiu ya kajat penriu shaki kenjang bahajrong habaro kiliang ula kentu yaki khana skul banlong gi bakongu ila kinong hikai ki kimi ki kpa bat iki bala he lasan hakajing im jongki ula yaro ekajing trei shitom jo kinong penyan bat kinong hikai jongkani ka skul ban sandur yaki jabing balui jongki khana ret lengba kani kajing lekmen la shat phalang ru yaka mensie miatli yai kermen bat yai thmu ban poi shakliar ka thong hakajing im And always then, everyone will come to you. W-E-L, we welcome you. C-O-M-E, we welcome you. W-E-L, C-O-M-E, everyone will come. Kadai ka sneaker pang Kroy hanging iyalum lang Banyak nangyara ke ba kadai ka Children's Day Ya ka kali phila banthit Ya ka ying phila bansinam Ya ki tiar kitar phila banyolut pidon ke spa kapau Henry banthit ya ka jinang di stat kan mau ki hab ke berit phimla banthit klem ka jin tresitom Om day kaspa kanam kabakraw tam ha perthai ong kaktin day tang kahok bat ka jinjisha kabakraw tam ha ka perthai nga kwa bakine gi khana da kilahe kinwan ra ya kahok bat ka jinjisha na ka banta ba phinlong kinong yalam ha ki weipat ki banta ki ba fair kanuksa u Abraham Lincoln u day way tip mati preview Abraham Lincoln uday u 16 president jong ka Amerika uday u baduk utre shitam ong ka kmi u hadin ba bam chamin ong ka kmi u khon kaye kwa me
banlong hadin la sai sisngi ka jubab jong Abraham Lincoln uang ngakwa banganlong presiden sisin kesngi jong ke Amerika ka kemi ka ong em kun ka bamla banlong namar ngidok ngijencar chano ka kapisa katangka kat u presiden jong ke United States of America kamla banlong ong sikenten mai ngindu ayo play ngin try system but one day I will be the president of America but lalong sisa uday u president u bakhan reu jong ka America kaju kabenta paro papi ki khamtam ki class 8 class 9 class 10 pide bendon kathang lada phimdan kathang poi revision national pihak ban try system pihak bendon kathang krang pinyo ya kajin job ha kajin im jong pi long barabar kumpong u bakafrang mane burom ya kinong hikai burom ya ki bahalor burom ya ki bahing hasam khnang ba pinlong kinong yalam pinlong ki bestat la chai sisgi le khoi soba kerna ke jinbam jindi ki bapan boy kena skol sayang no smoking no drugs sayang piang kidon ki kentai kena rumta kawai ka school lalap ba hapor le sabar ki kena kas 8 kawai ka school ya tit cigarette gold flag tap tu ya di puk lap woi ni kai pidi dumapi dire kena kas 8 9 10 mah no drugs, no smoking, no alcohol. Soba ka jingkar pat dengi golong ba. Nakaliang ka RBOF kumbong mana? Ngin persangkat bala bantrai ban pendu jaj yakine jindi khnang be khun samla jongi kin poisa kalawai. Ha kaju ka banta kum bakha mane yakane ka surok ka jongpi ngin persang ban yakan bat ka MC jongpi ngin yak kendu bat UMLA jongpi ba chasmar ngar. Ba ngingek lese mata usnem ladam la mata snem ru ha usnem lakut sendon kemot ha usnem arajar penru ba hadu kamat